Kakinhun jaga senju kirang ba shinong ribhoi district hak arpu atre gunai wing ahaja arpu ar kalapan rem jure ke jingjia kabla ja ke shinong mukro block 1 ha west giant hills district hakaba hadu sanmut ki mensim briu kila shudu e tang namar ke jingle riu khlau ki purit ka asam ki blasiat pathari ki paiba nong shong shinong Nagaliang kat senjuk kala dawa baka sorkar jala miklaya kade ban pha de ki bor pulit ki bakhlain che ki jaka khaput ban shong shingan ki paiba ki basa ki shinong khaput Habakran Bikinong Thok Khobor ba PB Seliang Secretary SKRS Ribhoi District ulai thu bahak ni gajia langlai kran ru halor ke jingpan shai balayo na ka Khasi Hills Autonomous District Council kabla batha ba ye ke hima malim ban INOC ya kino ki bathamu sengkam sengjam kum ki hotel ki dukan di kiat bat kiwe tat on the yo INOC na ka senjuk kirang ba shnong ka kam ka ban kong ka bangilio panya kot kalau ka bidi bat ka jingpan sai jong ka senjuk kirang ba shnong Ribhoi district alor ka hukum ba lapeni nakaliang jong ka office jong in mamelim ka beditet at putring jun aja kuar halor ka jing issue ya ki NOC ka ba kini ki ba mu banbu ki guest house ki hotel ki resort telkom ba kiwi ki kam khayi ti hadin ba nakaliang jong ka senjuk kala lebu ya ka city pan jing pecai na district council ti ka district council lang ba ka city ka balai trik dan bar aja kuar kala pha syangi ka senjuk bat kila pensairu ba nakaliang jong ka office usim hima melim kila ban isu ya NC data hadin ba nakaliang jong kider basnong kila rai ban ai lani ban isu ya NOC tingila pediang sobha ya kini kecik pensai jong ka office hima melim ba kunjuru nakaliang jong district council bat ni saparu ya kini karai ke jingketok lalu ke komen aku malah patah nak ke office jong ke district council yang bau deputy secretary tak ada ke mat ke penengkong ke pengalasim Kani ka senjuk kalapan paru ka jing sokhia ka bajor halor ka jing pendu noi ka internet hakin yotli ki district tang namar ka jing ja ka shnong mukro barkani kala khata ashika dei par ki paj ba khamta mi ki samla puli ki barang penkhre ki exam affair kumdana kliang ka senjuk ka kerpa de ka sorkar jalla bakan pension son noi ka jing pendu ki internet berhang jaka ka ne kala dei penbei mador bar ka sorkar asam kumba juliet ki ki sorkar jalla kum ka manipur nagaland bat mizoram Uba seliang ula kenturu ya barok ki pardo parasna mari long ki bayatali banum long pat ki bakhlut bi ha ka bayde bakani ka jingja ka blashuja ha ka shnong mukro khnang ban lait ki nu ki jingja ki basosi ki bala ban beteng ha ki ni kisngi ukentu joru ya superintendent of police bar deputy commissioner bakin chimkhia ban pengor ha ka bayde bakani ki jingja ki basosi ha ka shnong khapot bat kumjuru ban pengor ka shongsuk shongsngan ha ka jala peremjur barang juga pordu ni kentu ya ki district administration nadu ka office jung SP DC bakin simkhia kamtam ka Ribhoi district joniru ka dei ka district ka bayak don mar khaput bat ka jela asam tingi shifting yo ki samla ki jungi ki brang khlut ke snam ki yemi ban pen huri hura bat ban pen wanra ya ka jing bom song sngan dan ni ban pen ken ya ka chong sok chong sai tidak kaliang jungi kum ki nong ilam snong kum kirang ba snong gi kentu ya ki kun samla ke jungi bang ki long ki bejai nama ku mengitip mentah bangin ya khang kali ban pelong kino ki agitation program kan sakta ya ki kun samla ke jungi ki bidang don apa ke jingi le ki examine ki prepare dina maka ta ki kentu ki bekin long jai bekin long bam jakhlut ban pelong isu ya kani ka kam jingsha peniap jungi ni ki sangut ki mesin ki bekodor dina maka ta ki kentu kani ka pot ya USP bat ya UDC jong ka Ribhoi bakin pha ya ki pulit hakini jaka kaput na kamata ban pensong singanyi ki pardok pasnam gujungi ki badan hakiti ki jaka namar ba ngidon sibun ki pulit ki basong hangte hepo silong pha ki se ki jaka kaput saka block 1 block 2 bat sepo langpir kumjo kanang ba kini ki longjing longsem bat ki pardok pasnam gujungi ki badan hakiti jaka kin song singan bat ba kinomdon ki besim kabu lengba kanika jingja kabla jam manta kasni Tiapun juga pon nakaliang jong kesenjuk kirang ba snong ngi penrem juru ya ka sorkar Meghalaya kiwi ki sorkar ka sorkar Mizoram ka sorkar Nagaland laraja ka jing ja kanu ke jing ja huri hura kimi syakmat na kabanta banyepen bet banyepen ibor da ka ba ki yakiran sutu jumbat ada susi ban ong ba hapo ka jela ka jungi laradon kumi ki jing ja ki yakhang ban ya ka internet
baka social media hakini gisi lolong hisya ka benta ban ai ke jeng sekri ka bapaka kamtam gi pai ba nong kendong ten re kini ke jing kang internet kala kata sisya ya ki samla ya ki dongjeng longsam bat ya kari berkawai bat ya ka kasih jencah berkawai te ke ka bangun ba ajumut kamtam kumbolong menta ki bebun ki samla ki pulekot leng ba kini ki online haka ba ki download ya ki jingtip lang ba ki internet ten re la sarkar ka khangno ya kani ka internet kamut ki bebun ki samla ki bepen examen bi ki kalau long ki nong ka bakra ti kumtangi penbor ka sarkar ba ka di banweng no ya kani ki jingkang internet nama da ka jingkang internet kan nom wanra ya ka jong san ka sarkar ka di ban sim kia home minister di ban sim kia. Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer, customized by Bomb for Force Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting. Comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force 3rd Mile Upper Shillong.